ngi kum kinong shong chnong hapo jong ga chnong kam sing pio i hi ha kilanti ki ba ngi hap yak ban yek leng ba jong ga kat no ngi siam jing e bat jing jinjar kham tam ha ga ba pang bat ka ba shitom ngi hap yak ban ba bat ban ya trilang lada don ki ba pang ba shitom kampat ka chnong kampat daslam kumta sau phosnam kene ka chnong galak bandon te hagi por ki balek no ni kum kinong sing snong ni pendon kambek ye kata ka ka badon hajan harut jong kene ka wa mentedu ka badon sete je klik snong hagi por ki bam lalek no kumba ngala ong men ne sau phosnam ni tong ye kata ka ka basau ladang ni pai ki por ki balek no sedin kat no ngi siam jing e bat ngi siam jing jinjar namar ba ki por black no ka kampat don hala ke jong ki gisam bat kham tam hapo ka chnong ka jong ikum ka chnong kam sing remanta pat kumba ka JJM kala penio haman la ki kliwing ki jong ki badan hapo jong ne chnong kam sing ngiyo i ba menta ngi la suk bat ngiyo i ru khon ki ti ki jong i kinom don kam syu ya ka ban lek ba ya ka sa ki jaga ki ba jingai bat ngilayo ya ka ban pendon kam namar ba ka kalong ka ka bakhuj ka balong bandi ni kloy ya ka ban pene pensa ya ka kenang ba kan ne kan sa hadu ki pateng ki khon ki ti ki jong